Ka District School Education Officer Jong ka Ribhoy District ka kong piling do nong laj menta ka sngi kala penbena bat pensyai pajba khamtam shakibor penyai school bapher Jong ka District bakim dan kam satia ban siu ne ai pisa shaki officer batre hapo katanat Jong ka pule puthi na ka benta ban yo yakino kino ki jing penmang scheme na ka sorkar jella ne sorkar pedeng. Ya kani ka jing pensyai ka DSEO ka lahap ban penmi pajba ka day hadien ka jingyo jingtip badan ki school ki bala syak pengop ha ki breu jong ka tenat pule puthi ki bala lej ban penbakla ne shim kabu da ka penbi ya ki bor penyai school bakin hap ban siu da ka pisa khnang bakin yo ya ki jing penmang ya ki scheme bapher jong ka sorkar jella ne na ka sorkar India haba pensyai halor kani ka jing syak pengop jong ki bor penyai school Haribhoy District ka kong piling do nong laj kum ka DSEO kala ong bakala yo iki jingtip bat jing ujor halur ka jing syak pan pisa jong ki bor penyai school haki officer omla bantip lagi day napok ka tenat DSEO ne napok ka SDEO badan ki officer ki baju pengop ya ki te ki school banyo scheme sorkar da ka ba ai pisa syakine ki officer Kano ka jing siu pisa na kamentaban apply opening permission ane ki regularization nani kino di scheme nani ki jingyo jeng toy na ka sarkar lang ba ka office ni kemudian kaman ai si pisaro andai kadi ke duty jong ki officer bakin tray back ya kam but lada ki labiang ki norms kat kum ke jinggo jong ka sarkar dan kaman si pisa ro lada day na ka office ke jongi lani la ka day na ka office jong SDSEO, lani na ka office nyong ka SSA, lani DMC, lani na kinunginu kitanat office kum chaki waypan i BMC, lani ki block kumadan cha umsning, lani umling, jirang, bat kiway, nimdan kam sa ro. Bat ladadon kinunginu kibapan pisa, na kinunginu ki school, na kabentaban penyo ikinunginu ki scheme, lani ban penyo permission, lani ban penyo regularization bat kiway, kila ban nyathu ban report sanga, nang ban le ya kabadan kam, marka state hibarok kaway, kam dan kam pan pisa neki school, habaya day bat kano pa scheme, kabaday ban ay tinirap di school. Ya kaliang jongi ke district ro ngim don iai ban sim pisa ni ki school la de don kaman sim pisa kum ki Bharat Scout and Guides Teachers Welfare Fund ketungi ai da ka receipt laj ni kita ngim don AA ban dawa pisa na ne ban sim pisa na ki school try pila sinuthu ban pensyai sikipat baru bakam kanum don kajing siu pisa ya kino ki officer padla don kino ki officer ki bawan ki school ban pan pisa ki de ban pentip buat sa office markata kamla ban long kum yuran jong ka office blessipun